Ku Blei ifi boro nakashiti jung Paulus yaki Roman kalanong kat ar the kat baning kong bad ba ar te kumta nakarpari fi ko para daga jingisne Blei banaiti ala ki met kum ka jingknya ba im bo khuit bat balapan hon yaw Blei kabalong ka Jingmane ba Kynja Mynsiem wat penyade yalade bat kane kaperthei drei thukala dur da kaba panthuma yalaga jingmut knang ba findup la ban bishar ke ka mon Blei ke ka bobha ka panhon bat kaba janai nathrai Paulus bokhut ulai ka jingdon kam junga ba jumpi agane ka por ban pankan mau yingi syapang gane ka jing shisha pet wong daga jing isne Blei banaiti ala kimet kom ka jing knya bayim o khoet bat ka ba panhon ya Blei pat wong kane ka long ka Jingmane ba Kynja Mynsiem walada ke ingmane boro ki la ya play katarubun mangi ngin miolat shu ban lecha ingmane barobor kumbang ile menshua but kiwe ki program yerung imdon te kane kamut ka Jingmane Blei te ka pat khang umdon ba khang mo kane Paulus ongum no kane kalong ka Jingmane ba Kynja Mynsiem but na benda kane ngida ladeng imla ngidon kam ko jingisne jung Blei nangta kam shushu kam konsan shushu wong wat penyade yalade bat kane ka perthei kane ka long ka jimpon shoy ka ba kraw ka ba ab yanga yefi i baro namar ka jihikai jung ka perthei bat ka jihikai jung Blei ke ya pher bak la bak kum ka miet bat ka sngi bat wong ke ha apren bun apren jungi ngi le yu man ka sngi ni persang ban penyade yalade bat ka perthei but kane kannam yalam yingi haka Jingmane Blei ba Kynja Mynsiem te wong te ngi hable kum no wong to kaladur da ka ba panthma yalaga jingmut but kine boro kinsa bud baru Blei baran bor boro pa baru khon baru Mynsiem ba khon kar kuifi